ngi su tanat sibun bangila banya don biang hakane ke program jong kedudasan kendra shalong ke program ke bangi ai keteng straight talk ngidan bat ngi hakane ke janmit yakini ki langut kini simbenta bat ngi hakane ke met yatai I bat scam marbo ibadai assistant professor jong ke political science department na Synod College I Dr. Jemino Mautoru nang tangi sutanat bangi danru ya ikong nara lungdo ibadai I principal nara nyutang matbanong ibadai principal bamenshwa jong kapain Mount School. Teka pang ka bangi labu banyatai hakani ke janmit kalong ka Kamram jong Nongialam ha ka Synshar Khadar. Te ashwa bangi let shakamit jong ka jinyatai nginya pet shwa ya ki video clip. Kerukam Synshar Khadar menta ke ai ya kalat ba barok kibru ke balakot kerta hila panyesim menta ha ke Synshar Khadar. Ke ainro kamsya ba kandon kano ke jingnyo silyang khamat la ka jong na ka jaj ka khong. Ke jingnai ke jakasa badro la ka long ha ka rong ke sni do lane ke jingya pera padang ki kantai bat shenrang. Habapai sya ke Kamram jong ki Nongialam ha ke Synshar pai ba kalong kabakia bat don jingwot shibon namar dai haki Nongialam ke badai ban kitkli ban penyaj bai ya ka Synshar Khadar haki Nongialam ka don ro ka benta bagi hab ban kitkli bat kata kalong ban penbai ladami kano ke jing ne jing ya kanat kawai na ki benta ba kongsan haki Nongialam bagi dai ban chimkhia ba ka dai na ka benta ka jing roi ka snong ka thau ka kwat ka khia ki breu badro ban wanra ya ka roi ka par ka bha ka miat ha ka imlang sa lang kumta ka Kamram ki Nongialam ha ka Synshar Khadar ka long ka bakhia hado kata bat ka don kam ya ki briu ki basngeu tho shai lada ki briu ki la jet ya ki ban long Nongialam ki don kam ban kit ya ka khia ka shon pejba badro ban wat ki lanti jong ka babhalang bat ban long ki bala ban a jingkhan ha kino ki kam ba ki le bat pendap The sasisian mentanginya sedang no ya kene ka straight talk program ke jongi ke badai ka live telecast lembah ke Dudashan Kendra Shalong. Sasisian pat ngi pidang subha ya kini ki bayadan betalang ha kene ka mi jong ke jingi kran ya I bat scam marbo I badai assistant professor jong ke political science department na Synod College bat kumjuk ru ya ikong nara nyuta I badai I principal bamenshwa jong ke school Pine Mount. Tinga pidang subha ya pi barok laingut ru ke jok poi Dr. Jemino iban suppression syakane ka mi jong ke jingi ke jongi hakane ka por tingi sungtho baka phang jong kane ka banta jong ka jingya tai ka long ka Kamram jong ki Nongialam ha ka Synshar Khadar banlong Nongialam bat Synshar ya ka ri yani ya ka jalla kalong ka Kamram ka ba bat ka ba khyashibun namar Nongialam udai ban tep lupa ki ki Kamram ki ba un pentelun hakhamat jong hakakam ke jong kum uta Nongialam jong ka shnong lane jong ka jalla lane jong ka nu ka benta te halor ka ne ka phang ngakwa ba phenya pensai ringkat bat ki jing ya tep ki jong phi shapang ka ta ka Kamram ka ba Nongialam udai bandon ha ka Synshar Khadar ngakwa ba bat scam be in bataya kata phi habangi kren ya Nongialam kene konsep ho ka haba phi pet ya ki jing tho Nongialam ka mut ubriu ubadon ka vision na ka benta ka ri bat ka ben real but u yale u haba uladon ka vision u let se ki pa ba ban ya tho ya ki ya ka vision ka ba udon na ka benta ka jaj ben real na benta ka ri te ki breu haba ki su ya hap ya kata ka jing keren ka jung u ki idea ki jung u ya ka plan ke jung u ka ba udon te ki accept yu kum ulida ki pediang yu kum ulida bar haba ki jiet yu kum Nongialam bar haba ki jiet yu ki pediang yu kum Nongialam bat ka dei ka Kamram ke jung u pada ban pentrekam ya kata ka ka ba ula ya thu ki breu ba ka ne ka de ka vision ke jonga ka ne ka de ka jing I jonga ya ka jai ben re ko ne ka de jing kwa ke jonga Lene ke jongi la banong nama la banon ke team of leaders te but haba
ki beriu ki ai ka mandate ki ai ta ka jing sania u leader ban ki accept ki leadership jong u te ka bot ka de ka duty jong u ban implement ya ta ka ka vision ka ba udan nakaliang jo ikong nara ngisung thu ba kinoyalam hi kidon kata ka benta ka bakhya bha bakin kin ha ka ba kidon ka kamram ban pensung thu ban yalam mo ban betenenti yeki weru bat ka kamram ka jongki kalong khamtam kumnu bakin hikai ki briu ki bamaki ki alam hapo jongki bakin sung thu ya ka ka bakile te kane kalong sisa ka kamram ka bakhya hadu kata nalor ka ka ba iba bat skemi lapan sngo mentan ngakwa ya phiru ba phin benrap shu halor ka kamram jong unong yalam Ule sibun kong ni ka jingkeli ho kum kinong yalam jong kecik ben riu ke ri bayong babat scam ne kita bandon kita ke vision number 1 bo kata ka jing itu ke bapak chakmat ya ke ke banja kalong ningkong nak benta jongki ngasngo kun kinong yalam mendai ke vision ya ka constituency ni ke tu ka kibriu ke bakin mikmat ngasoko ban ningkong kum kinong yalam ke di bandon ke vision ke jing pek chakmat nak benta yala di te mar suara ba pin long nong yalam pihak ban wer mi pat ba bon jiet di fi pihak ban wer tira ba fi wer pat ba de pi bandon king kata ka jingkit kli bat ka ke ba fi kular pi dei ban ya le ban pendep te nong yalam ngis tu kata kamun unong yalam hi udai ban But baka ke bau yo wat lada kadai ka bacangai ru hendrai unsim baka kadai ka bacan. Kadai kata lada upri hiulong ba yo cengai kamut un yo ya kata bat un pentri kam ya kata haki kamram ki chung u ki ba man lakasni. Te ngakwa ban keli ya Dr. Jamino ya kene ke cingkeli. Mentah haba undang yalam ulalong undang yalam bat usung tu baka kamram ki chung u kalong ban yalam ya ki priu. Haka kenhun ke jong u ka ka kamram ka bakong san ke jong u hakata haka ba uyalam ya la ka jong ka kenhun haka Synshar ka Khadar kwa ban sedang da ka banga ongkum dia haka tin paring mo a leader is one who knows the way shows the way and leads the way tika bomut hi ba unong yalam udai uta u nongwat lenti unong pen i lenti ban yalam lenti ya kipat ba ya babun balang haka lenti ke badai bat haka rukom ke badai te khamtam lele habang ya don haka kenhun ke ke ba unong yalam udai ban perkhat kalong ba udai ban perkhat na ke benta haka tin pareng ki ong the greatest good for the greatest number kam dei tang da benta away you are kam de tang na benta tu ka kenhun ke bered de hendrei haban pet ya upat ba salon sari kata ka de ka nasngo ba ka de ka ba khamat tambe ha ka bai de bat ka jinglong nong yalam de sakawai pade ka long ba unong yalam udi ban tip ya ka lenti tu ha ka du ka rukom ban yalam te ka bomut ba unong yalam udi ban long well informed ya ke ka ba ukwa haba ukwa ban ka do lenti mo ya kita ki kenhon ki jong u dene yu pat pa udi ban tip ha lenti yu ban yalam lamar yo kum yalam bakla yo poi sha ka jing ban saw te nga so ba unong yalam hi ude uta unong prat lenti unong product unong wat lenti but ubadon kata ka sincerity of purpose ka uken ban yalam ya ka kenhon le ne ya babun balang ha lenti ke badai pada ka rukam badai te haka Synshar ka Khadar ni sungthu ba ke don bon ba ki mat la ni kiliang ki ba unong yalam un hak ban phai ban pendap ya kata ka benta ka chung ukum unong yalam te ka kamram chung uru kalong ke bayar hadu kata ke terpeng chung uru ke dai banong ki ba khlang hadu kata bat ke jimbo jim perkhat chung uru haga chung kapor ke dai ban long ki ba khlang hakane ka ladangi shim hakane ka jalla ka chungi ngidan ya ka Synshar Khadar ka badai hakishnong ki thau ngidon ni ka Synshar Khadar ka badai hakarleng jong ka sarkar tengah kuat benginya pai kandiat ya kani hakaliang jong ke Synshar ke Khadar hakishnong kitau
dan ke jing per ha ke jing long jong Nongialam lani ha ka Kamram jong Nongialam uban Synshar ka shnong bat uta Nongialam uban Synshar ya ka jelah ngakwa i bat ku parin subhaban ong ya ta hot พี่ก็ลองว่าหากจิงชาบองนงยาลัมที่กจิงชาฮีก็ลองว่าดัดหาก larger body และในการ smaller level กับ lower level รู้ก็จะโอ้ย quality ที่ได้บันดอนแต่ก็ว่าเห็นเรื่องแบบพี่กระนั้นพังกับจิลลากับจงอีเห็นเรื่องนี้ก็ดอนอาร์บันตาก็หากชนองหากท้าวกับจงอีเป็นรับกับ leadership ยังมันตายฮี Kampanade kita panggil jid through democratic method. Kita angton hi tradition. Te hang tu yang benong ki leader. Hak democratic sense, hak modern sense, ngimpatla ban pen ya chi sha ya kata concept of leadership hak ishrong ki thau. Namar kadang ya kan ki tradition hi ngimpatla ban pendukut ya katu. Ti penla ba ki ishrong. Kidang don ki ishrong wat hang ni hasor ki ba ngi bana. Baya ka Kamram ba ishrong ki bu nakabenta ka kuwe gakur. Dia bala pila don kum tu ti kamut ka tu kam di su leadership jong Nongialam kala di leadership ka jong gakur. But tu hap keren gakur. But lada don ka jing le kum na tu ru ki bom don bende bom de na tu gakur tim sim sitong. Tiga ni ka traditional level jogi ka kampanya kan ka modern concept of leadership. Ha ka ba namar kan ni ka phi harbi keren kan ka Synshar Khadar pa kan ni ngim na hi ban yai like ke ig baja ha western countries khamtam ha birat number hangtai philna ba ningkong ke mi shwa ka capitalist system ka economy ka ba based on competition the dep nung tu bade ka wan ka democratic society the dep democratic society ka wan ka democratic polity hang ni ha jongi pada kawan so ka democratic polity ka ba ka democratic society ngim don te hang tu ka society jongi kisnong ki thau hadu man tai than lab kirang bun hi bang ngim pada ya ka democratic method te kata ka we ke menta phan lab ka kisnong ki thau jongi ka leadership ka ba in a modern sense ngim pada la man apply te ka tu te ho ni dei ban evolve ya kata kan ngim le bin ya sakut te ka sa ka we beda ha ka jilla phan lab ka leadership ha ka jilla hi ki kala compare ka jing hisha naka tradition naka haka chnong ka thau ten re haka jilla ti ki ga bong pi kene concept of leadership jing hisha ka ba nama bangiya de ka juk system la da dia ha chaparang ne ha the whole of India le ne what ha chala jogi ke ka juk henry ka problem ka long ba ha bangiya kran ne ka leadership ki dei ban ke de ka juk mo pi ke dei hi ban represent ya ka voices chung ki people ban represents ya ki needs chung ki people ya ka needs chung society nang ta bere hoi tau leader ngi ong ba mene udon ga vision henry udon ga vision bagna within the context of the society te u haban implement ni kita te fan pe ya ka state level hi golong ba udai hi ban ensure ban implement ya constitution kawai ka constitution umnala ban jai lai but kawai golong ba un perkhat na ka benta ka welfare na ka benta ka jing bhalang ha ka jela hi but ka bong ka welfare ka ran sibon ba ki aspect ha ka bang ka ne ka welfare to ni lai aso mentan ya I bat scam ibabata yang I sapang kata ka jing Synshar Khadar ha ka liang jong kisnong ki thau bat ka Kamram ka ba ki Nongialam kisnong ki thau ki di bandon tengi sung thu sai menta ba ha ka nu ka kerdan ru la ka long ha ka kisnong ka thau la ne ha ka jela ka Kamram hi jong Nongialam ka long ban pet khamtam na ka benta ka ba ka miat jong pat ba ban pet na ka benta ka roi ka paru jong ka ri ka jela hi baro ka wei te ha bangi phai sa ka ne ka benta ngi kwa ban ngi nya poino sa ka ne ka benta ka ba kham kong san ka ba long ka Kamram ka ba Nongialam udai badle ladangi pia ya ka hakaliang jong ka suk ka sign lani hakaliang jong ko ka kya lani kum ta ter tengah kwa ban kali ya Dr. Jemeno ya kini ke jingkali ka Kamram ka ba Nongialam ula ban shim ha ka ba dai bat ka shong suk shong sign ha ka jalla pi ladangi kren chapang ka jinglong Nongialam la kade haki dorbar shnong la kade haki dorbar hima la kade haki seng bhalang
la ka de ki kan hon ki paper kini ki political parties bat kum ta termo ngatrai ka Kamram jong Nongialam hi kalong ka benta ka bakongsan ma yu kumdo ban penwandur ban sandur ya kata kalentiat hakarukom ke bedai ban hakalenti ke bedai na kwa ban pai kendiat nomor ba pikeli sepang kene ki dorbar snong ki jongi mo habangi pai si ki por ki bla let no ban ladangi keren sepang kini ki traditional institutions ki jongi bonsin ki juyo ya kene ke jingero ba kini ki dorbar snong ki jongi ki dorbar khasi mo kini ki dorbar belai mo ngiyang ka hok ka sikentien bat kanu ka rai ka bangi sim ka rai hagi dorbar snong kalong ka babatam mo kalong ka collective decision ka bangi sim ka babatam ibo bon balang tien rai kat kum ka jingkala jong ka por ka bamenta kata kum balong i ba bat scam ba ki lawan rung pada sikini ki wei ki democratic values ka ki por ka bamansuala se idang long tang khendiat mot mo i wei snong i barit Andai menta pada ngila kami buon pat mo but menta ban penyak renti la da ngia kren ya governance ngia kren ya administration ngi don kam bandon da kilenti ki ba kham janai mo but ban penrung ni kini ki democratic values kan ti kham tam le pada hakani kam Synshar Khadar mo hot ngi don kam kini ki Nongialam ha baro ki benta jong ka imlang ka salang jongi di hendrai pada larang ye kren ya Synshar Khadar kan ni kalong halor tam mo ngi wara ye ki an mo ngi di bantip ye ki an bat kumno ban pentreikam ha ye ki an ha karukom ka badai bat ngi di ban sngotu ya ka jinglong ka jingman ha ka jela ka jinglong ka jingman ha ka imlang ka salang larang i pai syaka puli ka peti ngi pai syaka roi ka par ngi pai syaka mo ka jing sumar ya ki bapang ki basitom ladang ngi pai syaka samla ngi pai syaka unemployment bat kumta ter tinggi di ban tu ba mo ya kini ki benta ki babun kenang ba kan kampen sukken bangila ban address ya kata ka jing ke ba kini ki kan hon ki baper ki badon ka society nai kumno ban kampen suk ya ka rukom ke jongki kemudian ban improve ya ka standard of living ke jongki ya ka quality of life ke jongki bat kum ta ter dengan soba Nongialam hi udah ban long well informed udah ban tip ya kini ki baro kanang ba ula ban warra ya kita ki plans ki policies ki programs ki ba biang tambe na ka banta ban kentiu ya ka rukom jongki ni ki kenhon ki pair ki badon ha ki lang salang ban ka state to kumle sibun ba kata ka jing pensai ka jong pi ngi sung thu sai ba banlong Nongialam ha ka Synshar ka Khadar ka long sisa ka jing kit khli ka ba khia hadu kata namar u hab ban tip lu nadong sadong ku Nongialam ban tip halade bat ban pensai ya ki wei ru de na ka benta ka jing mentoi jing ki wei pat ki para briu ki biadon lang ha ki lang salang menta ngam phai no sei kong nara ngakwa ba phinya thu yangi ha ka ne ka jing yo i kumba ila ong iba jemin noru ka ha ki por menswa ngi ya ta kumwei rei menta ka jing kala long ka ba syar khai ba kat bangi nang ya ha ka ne ka por ka ba menta kila don bun ki jing kala ha ka leng Synshar Khadar ha ka leng ka rukom pinya ikriti dostor bat kum ta ter ha ka jing sham ki jong pi la si kum bana ka yeng ki jong pi ki la don teng ki bala jordan benta ha ka seng san hima sima na do ki por ki ba menswa ka ka Kamram ki ba pio ha kita ki Nongialam ki ba menswa ka ba shan jing mut ya pi ka ban ya dai ru la ni ka la banya peru bat ka ni ka juk ka ba menta hoi da ka yeng i mama janga i ba hubar nyota kuai barulei ila julong UMP ila julong MLA kan no post na menta ki san phone ru post so mo ti ki por tang kadang kam kena ba ban yo i kata sibun ni kata ka ka ba itrei ma i ile ma i te ngam don ki bangakan mau rei ka wei ka ba son jing mot nga haka jinglong jong i haka tu ka por ka ba i long Nongialam kade ya ka tu ka bensim
IT te. Dedication te. Kaba ida IT kaba hadok ba ngan syatok ba kadon kapor kaba ilaya le bahaya kan ka hill state kaba iparat ihak bande ina yeng nama di tamo iparat idon ki wei pat ki jing tu no ta ka jing rei kata ka jing ya le ka jong i ka jing long jong i ku Nongialam kalong kaba ibu no sa roti kita ki jing kwa ki jing ki jong iparat isngo ba kata ka commitment kata ka dedication ki jong i ya kata ka fight kawan kabaningkong te ka jing im jong i but ida serve ida le ro kata ka por ka ba ngasngo ba menta ban ya penujor ong ka bha ka jong i ka sniu ka jong kini ka bha ka jong kini ka sniu ka jong i re ka wai ka mo yo i ka long ba ka don ka sense of commitment te ka don ka to ka ba da le shitom da trei shitom ba da ban penyo ya kata ka thong ka ba i ya le hak ta ka por ka kata ka ba pensa ba yang lagi jembut perkat ta ka smo ba lada kuma ong ne ba ka mdei ka ba bha ka jong i besni i lada kum ki Nongialam i don hi ningkong hi ka sense of commitment dedication but ngasmo ka jing so rit fi la ka don ha ki Nongialam ken ka jala jong i kan long da ko moi te kata kalong haka jing i jong pi haka jing i jong pi kumno ba kata ka jing sung ren kat bat ka jing sung thu ban kit khia ya la ka jong ka Kamram sung kit ram na ka banta jong ki ba don kum kata ka jing sngau mo haka ta ka por ka ba maki ki deng le ke hill state menta ka jala jong i kalaya san post nam artat saban ya yu yung ni mau ba san po ba menta ndeng yo yaki Kamram ki badang bun te ki ba empat semlala ban pendap haka ne ka jala jong i ngakwa ban keli kan ni ka jing keli ya ba bat ku par ke Kamram ya ba bat skam benong subhamat ya ba bat skam ku kata ka Kamram ka ba ki Nongialam jong i ki dei bandon haka liang ka ban wanra ya ka roi ka par haka jala hakum kan ni ka por ka bangidon kam ya ka roi ka par thi ngaman ra ni artali ki mat kawe ka long ba phiong ba kidang bun kita ki areas ki ba ngim patla ban kenjo haka jing sai ki ba ngila dei ban kenjo te ngaman ra ni hindia ya kini ka kabut haka si bentangan suong baik kabut ba kam dadon ka leadership ki effective leadership te hendai ka wei ka ba ni dei ban ken ma kini ka long ba ka don ha kini ka political sociology kiong ba ka culture ka political culture is just the representing the general culture ka ba ka political culture kamla ban long can exist as independent entity ka don hi ka based on ka general culture they have a come don ka ni ka political ka effective leadership ha ka political level ka mot ka don a something ha ka general culture chung ki pre te pila ban ki do pen sai ma te ka ka ngamut ban ong ni ngan wan ra hin diat ya ka wei ka tradition na mar phi ka wei ka long ba ka bangin so tho ya ba menta ni hap so tho ya ka ba shadin but khanang bangin kumdo bangin ya chakmat te phi ka wei ka long ba kham tam hang ni har rikhasi jugi jantia phanlap ba ka pagani ka tradition ka pher bha na ka ni ka democratic system ka bangi borona ki western countries hang ni ka ri jongi phanlap ba ki khasi ki bami na ka judge ka bakrao ka bodon buram kim chutre ban chim ya ka leadership ki kalong ba menshwa ya ki sim ki bahab shim ya ka kam ka basne basme ka ba ki haban pendep ki raj jung dorbar ki dia kumno ki shim da ki wei pat ki jaj ki barit ki bomde ki bakra lani ki don ting ting ki wat ki le kemraru man pelong sim te hang ni phlap ba ka ni ka leadership hangi na takra phlap usim ka don ka tin ka no usim umrao te hang ni ka chai ben ri ko jongi ngam tep haddo ka no re ka jingi I jonga ngi pala ban break it tradition te ga ni phnap ba ka ni concept leadership ka jongi hang ni ha ka chai ben ri khasi jongi ka long ba ka tu ka tradition kadang yan
kabang ngi psim ya ulida kum ki ban le ya kata ka ya ka ba ki ka long no ya wishes ka jungki Hoi. tenrei kat nugi pai ba pada kin sung thu ya kata kebentar hoi ko men chua ha ka dor ba ki don ki kini ki don tenggirang ba ki larang ba ki le ki sung thu henrei mentah kan ka adult franchise universal adult franchise ba barok khoi ba phat prasnem le tabu te hadu ka nu sung thu ba dei kata ka wishes in community ba kini ki leader kin ban execute nang ta phna ba hang ne ka wei kalong ba hatu ngi kim ya ki namar ki leader hakani ka democratic system thiap ai ka bor but hakabor kawan ka cingkit klik but they been fixed accountability ha bagi ai ka bor hende kalong ba ngi ke tradition ki jongi ngim ai bor usim udon ya kata ka bu hab be responsibility ni ka power ke dia council udah dia udah leader they very weak they ka ai ka bangi I ka long bangi ya ka cak mriu na ta ka phla pa ka ni ka tosel of leadership hangi ru em ka long ba ka kra ba ka long ba ngim ju khabla ba accept leader number ba yu leader bangi jet ni pen long marang di ka tu ka ni ka problem ka ba kena ka liang ka khamtam na khasi jungi ya ka tang yap shim hi na bangi don life and receipt ha satu yuran after receipt tingap shim hi ta ka part of the blame bang ngim la ben premi leader dapat ka wei bong kamban ban ka long ba ha bang ngim la ben premi ki effective leadership ha ka political level ka represent ka societal level te ka bot ka dan ha ka society jogi ka bang ngi kum ka jai bin ring wi de ban yapai te dei nak ta ka dau le si bangim la ban pendap ki kamram ki jongi ha ka liang jong ka roi ka par ka pat ka ba phi I na ka liang ka jong phi Dr. Jaminu Pi kumba pila ka do na ka liang ka jong pi ka jala ka jongi menta kelayat bat kan sa kenjo ya ka san posnem hakini ki san posnem kaladon sibun ka jing kemi lenti na ka liang jong pat ba mo hadian bangi layo ya kata ka jala ka bapura te hoi ngila kiru ki babun ki benta tenre kadon ru ka jing hiar ki babun ki benta mo hakini ka jala ka jongi bat ladang ya keren ka baidai bat ka jinglong jong ki Nongialam bat kumno ba ki alam mi ka jait ban riau ya ka state ban ya nujor ki por ki ba menshua bat menta kala ai per bak labak kumbo ong I kong nara mentan ngidon kita ki Nongialam mo kumi ba hover nyota ngidon ki Nongialam kumi ba bibiling do ngidon ki Nongialam kumi ba Gigi Swell babon ba ki Nongialam mo ki badon kata ka strong determination haki mo wan penwan durba kumno ban yalam lenti ya kene ka jalla ba di pat ba ka lenti ki badai ba ka rukom ka badai hendrai menta pat hakini ki por ke ba menta ngi iba la don sibon ki jingkela mo bat la da keren ya ki jing ke ba ngi hakini ki jalla ka jong ngiru ki la multiply di menta ban sei ki Nongialam ban ong ban wanra ya ka jingkela mo hakikat tu kan nepor kendian ban ong ban change things overnight kam dai ka basuk ka ba ki problems ki labun ki jing ki labun but dai na kini ka daw ong ba ngim dai ba ngi ban perkhat tang kita ba ban sei ki Nongialam ringi don kamru ya ki Nongialam ki bala ban manage ya kini ki problem pi ka leadership kadibanwan bat ka management ro habalong no yalam te namar lada udon ka jing tmu bo unyalam ya kene ka jala sa ka jing jom udai bandan kata ka bor jing la na uru ka bor jing start ba ka jing champang bo un la ru ban weng ye ki jing kade te ngidon kam ye ki leaders ngidon kam ye ki managers ki bon ba ki Nongialam ha kene ka jala ka jongi tambah ka jing yalam ka jongki pade ki yalam shano ba shepting yo ki yalam sha ka jing ben sa pi Tiandre kabadan kam kalong ba ya ki beriru ki bala ban manage pede. Tikani ka haban combine lang. Management pikiran nadu ki dorbar snong, pikiran nadu ki dorbar rad, nadu ki dorbar hima hadu ka jalahi barokawai. Leadership gidan kam, management gidan kam. Namar bun sien mo bangin syu keno kasuk pelat ban keno. Mo to fix the blame ngi la melien namar bakal adon gani ga blame culture kasuk lat ban keno utam le ne ban kumta ter hendrai pada ngimnang ban fix ka problem pi mentah ngidon kam ban fix ka problem ru mendai tang ban sia ka dokti tambah lada pi ong ba ngakwa ban le ka ni pen I ka I galanti ka ba pi kanur kom pen le ka ni kan
pi ke basuk mentapin ngisu kunyum bat ngi ong ba te kajing kambiang kata ke puli ke putih kambiang kita ki lat ai jaka jing sumar kambiang ke umbam umdi kambiang ke boarding elektrik ke jing duna ke jing yo akam yo jambat kem tar ter ban kedo ke suk ti henre kumno ban thau ki lat kelenti kumno ban thau ki an kumno ban thau ki policies hi kata ke di ke ba kong san ba ti dehang ni ba ni don kami ki leaders ru ban long ki good managers kan ban manage ke system bat kani ngaso kalong ke badon kam ba adu kata-kata te hakanika por ka ba mangingi hakanika juk ka ba menta ngila bat ong ho ngiyo I kidon kinoyalam ki ba mi sakhamat ki ba penpau ya kata ka jing kwa jong ki ban pendap ya la ka jong ka kamram ka ba maki ki la bu la ni ki la thmu ban pendap to ho ngila ban ong le se hapo ini ipor ki la ban pendap kata hapo ini ipor ki la ban pendap kata ndai la dangi pai pat la dangi kwa bangin jam sakhamat hakata ngidan kam menta ban hikai yakini ki weiru kumbangi la ong na du pasdang ba unong yalam udai ban long ru unong hikai ba unong yalam lem ki weiru te menta hakata ka kamram ban pendap ya kata ka jing udan kam ban hikai ki weiru ki ban adin ju ba un la ban pendap ya kata ngakwa ba pin pasat jing mutlam halor kata hakanu kurukom ngin le lani kum kinu yalam ngin le bangin pensong thu lem ya kita ki weiru bala sha la sisi nda makiru kin long no mikmat bakin long kin Synshar Khadar makiru ki de ban tep kenya kita ki kamram hatu da ka ekalat ngin ya rap ban pensong thu lem yaki to I bats kem Yung ban pensong thu yaki second rung leader second to the next leader kawai kuma ngan suben rap moy ke ka ba I ba ndiat ngan suben rap ya ke ba yong ba balai ni ngim la ban and one ra ya taki effective change through the leaders ka bang don ha kan ka jala ka jongi te ke bang sukwa ban at ndiat ka long ba ka main problem hi jong ka Meghalaya kan ka wei ka long ba kam chu kham don political stability तो कर दे के main problem है कि बा dan ting ting ya ka san snem yo sau san lin ki sarkar thi kumno ke yo ayu ke te ba ki pai ba ki leaders ki jongi bingi je ru kem don por show watang ban perkhat ya ka ai ka ba ki de ban le te gila she bun kam tang ban she tha fi tha sarkar te ka wei ka long ba kumno ban phi ka wei ka long ba ban build che ka leadership ka ba ki hoi ki la mi ki leaders kinang continue ban mi yang ki leaders hadin kawai hi ka dei bandon kawai ka banga sutho ka long ba ka dei bandon ka party democracy ha ka ki party ki dei long democratic te khana khana da fa ka party ka long democratic kamut ki la ban train ki la ban ailat ya ki brave ki bandon kata ka capability ban rise of lemon kill haka party bat ken ai ke leadership begitu bela leader nakmat ken ai training yaki then le fan labam ki political parties kan India jongi pada ka internal democracy kemdan katu ka problem tegane ban build check leadership ru haba kimdan internal democracy am kolong bakini ba long effective ki second wrong leaders ki don't think ki first wrong leaders ki septi no eki kawai ka long bakum hang ni phina ba ka kingi ni kini economic mat jungi ki la ban long economic mat hadu nyo pho propose nem kat lu anu sin ki la ban chaji te ka tu ko long ba ki kenom kwa ban give up e leadership ki kwa hi ban yu te ko long ba don ba ki second wrong third wrong leader ki bas dang ban emerge hang tu ka jaka ba kin train ba kin yalam ki destroy ki ru te phina ba hang ni ko long politics number ba kawai ko long ba kene ka party democracy kamdan tong ka ban kli ye ba jeminu halor kata ka ba I bats kamil ong mentan ba ka don ka ka ba uni ubala long Nongialam kwa ban ajing tip lam ban sam lam ya ka jing tip ya ka kamram ha ka Synshar Khadar pila ban ya thu ki daw ki ba kong san ki ba penlong yo to Nongialam kumta pi ka don ka jik shisha ka ba ong I ba bats kemo ti henre ngimla ban shem le ban yo ya kata ka balong ideal ngidai bandon ka kanhon ka bahe ke badon ka jing yes ngong thu jing mud ka balong kumju kan dimenta banwan ra ya ka kanhon ka bahe ka badon ka jing ngong thu jing mud ka ba kumju kan syong ru hupat ba
kan syong ru Kan syong pat pat ba, ha ka namar jing ba jiat. kum ma kalong mentah ha ka ni ka demokrasi ha ka ni Synshar pat ba ha ka ni ka state ke jongi la fi pet hi babon hi ki pat ba kidang yat banjit ya ki personalities kim da perkhat ya kata ka parti mo kim da perkhat kata ka kanhon de de na ka ni ka daw ba pendapat yakini ki sarkar mo bamenta berbelalet no ngidon met daka coalition government Sarkar sendrop. ka coalition government ru ka don ka benta ka babah mo Hoi. coalition government ru ka wara ka balance aka bai dei bat ka jingya tengku apa ning gini ki kanhon ki beper ban wanra ya kata ka jing penyat aka san hima sima mo aka Synshar Khadar ka kom badai bat ka lenti badai tenre ka badon kam tambe ngasngoba upat ba de man su thu bat kum bak phila kali men ne hakadu kom in pen su thu upat ba man tau de man su thu ngi don kam nakalyang jongi kum kinong yalam ru ban sensitize ban create ya kata awareness upat ba hai ka jat ban riu jongi ka don manta hai ka state ka jongi ka don manta ladang ya nujor mo haka yoba jong ka berthai bar ko wei hai ngi don manta ki ai gijing e ka bang ya kendu haka ni ka state ka jongi but haka ni ka rukom la da upat ba su thu kata udai ban sairu ikinong yalam ken kibadon kata ka jing i jingai but kibadon kata ka sincerity of purpose ka commitment nga syamba lada ngi yo ban sai kum kita kinong yalam but ngi trai lang kum ka kanhon kam don jing e but nga juong barabor hot but scam ila kran ni political parties hoi ngiru ngi don ni political parties but ngi persyang bahagi ni ki political parties banwanra ya kata ka teamwork dan ni ka collective leadership ibabun yang ki ong ba jimino bali pemiat no marwai nganyat marwai ngan le you kan nganyat marwai kum hati sau kuna ngan le you kan mdon jingmot ndai ka badan kam kalong ba ni don kam ban wanra lang iki pi hakajat bendio jongi ki bon ki krau perkhat ki bron ba ki brio ki basyampang ni don kam ban ya mir jingmot bat ki ni don kam ban khot lang yaki kadang bangila ban thau ya kata ka lenti lene ya ka dur ka babhatam e nang menta ka jat beriu ba ka state ka jongi te kan syong e upat baru u ai ka rai ka bakum loken namar kum ba long menta te ka demokrasi ka la kam dei isu kata ka Synshar pat ba kum ba long ki por ka ba manshwa menta ki la pendon kam da ki but start tang ban job election lagi but ba fair bat kan dia ka la penjot ingi kum ka jat beriu kan dia ka la penjot ingi kum ka state ken te hatu ngam tip pada adu kan no pat ba unsung thu kan ni bat lada upat ba unsung thu ya kan ni menta ngatrai kan don hi ke jingkerman nak menta ka state ke jumi ngadon hi ke jingkerman nak menta ka jala ke jumi Ikirman ba ki bri ru kin sung thu ken ya ka ai ka ba ki no yalam ru ki don ban ong halor kata te habang i phai pat sa kan ni ka jinglong kan ni ka kamram ka ba uno yalam udai ban don ngi yo e ba uno yalam hi udai ban sung thu ru ya ka kamram ba ba ule ya ka nugun ka kam udai ban trai hok ban trai khu ya ka ngakwa ye kong nara ba in subhaban pinsai lam ya kata hak nakanu ka liang le se ki breu la ni ki pat ba kin commitment ti ba unang yalam jong ki un pendap ela ka jong ka kamram ka jong Oh, kumbong iba mentan ba ki dei ban ki nong yala ki nong jiet ki pat ba ki dei ban yo e ta jing sul thu aba ki jiet ki nong yalam ka jing kili mita kalong pa de kinong kendong kidan la ka jong jing sul thu mo ra ba buromi ki kinong sorry kila astan ba kidan la ka jong jing sul thu te manu kan ban pen sul thu ya kini pa de ke ya kini ki pat ba manu ban pen sul thu e ki kam dei ha kini kinong yalam ti kita kinong yalam pa de ki ba kum no pa de ni de ban yo manu ban pen sul thu hoi pat ba le play the most important role ha ka ba jiet kinong yalam kumbong iba bat scam mentan yang ba ngi ka state jungi lita bakal asubun palat kini ki coalition government ni tu ngang kwa ban kali kata ye ba jamin iba bat scam ki coalition party kuma pili ba bala don po ka Synshar kada kalong kum no ka bha ba kin sia kelalieng ni man ka por na batak Synshar Khadar pi kadon ka jing ba kadon ka jing sniru menta ngi ong ba ngi la im hakani ka jup jung ka coalition politics kata ka de jing shisha pena pet hari India mo
mdei tang kani sarkar bat mensuaru kadon kajing ya khlek khaulang Henry lada kadon makana kata kajing khlek khaulang ru ka common objective ka di bandon ken pi ladang ye don makana kun hun ba per nampak upat ba la ai ka rai te lada upat ba ai tang ya ka rai tang ya ko ka parti ru sibo bat lada kata ka parti pede kamlek kat kum kajing angnut jong pat ba bat lada ka parti ka long kaya no kum ki waya ki diktator kata ru ko ba dan don tang ka wei ka parti ka ba dominate ru kalong ka ma kata ru te dena kini ka daw ba ka coalition politics su teng ka wara hi ka jing ba te Henry lada ka don ka parti ka ba he na da don ki parti ki berit ki babon ka kan hon ru Henry ngi de ban don ka ju ka jing temu kan kata ka de wei ba kong san te kai banga kwa ban hang ne ka long ne pi ki pat ba nong chong snong ki la du ka jing shania ha ki babon ki Nongialam namar ba babon ki Nongialam ki la yalam bakla mo ya ka state ya ka jat ban riu la yalam bakla but dina kini ka daw ba upat ba rum kwa su ban sung thu wo ngan le yu ban le thebut ngan le yu namar ba ngan le thebut la job manu ru long hi kum ju mo long hi kum ju te ka ba bang ayo da ka tu ka pisa san spa si hajar mo te ka tang la hun pi kani ru ka de wei ka ba upat ba mo ha ka ne ka jala jungi bat keleng ru ke long ha ka ta ka dur te ka tu ka trust kam don shu ka jing shania kam don shu namar ba kam don ka jing shania kiong da one way ru ka ju hi da one way ru ka ju hi ba ba shim ya ka tu ka pisa ka por election te dre hang ni kan ka ba mentang ngi don kam ban kendit ben rio mo ngi don kam ban kendit ben rio ha ka ne ka jat ben rio ka ne ka state ka jongi namar ba ngai i ka don sibun ka jing pha ka ne ka state ka jongi ru te ka shong hangi menta kumno ban yalam lenti pa dekan yu pat ba kan ha ka ta ka lenti ka ba upat ba ang not kan mo kadi ka challenge ki kadi ka challenge ta kadi ka challenge ko kau iba bat scam pidan e ban ong ban rap ek e ka la ong ba jemino ka wei ka long ba hoi ka ma ban rap i ka wei nga puli ka wei ka article ka wei akot ka la klet unong tho nei te wong ba keni ba ki brave ki simpisa kam le ka jing bi ka ding start ka ding rational choice namar ba ki yong ba haba san snem yoi at least you got something you know once in 5 years te kai ka ba ngau kwa ban ong ka long ba pi kani ka ko mga keren kan ya kani mo ke democracy haka ngi pi mo long ba ngi hap ban ngai sha ba ngi hap ni tresitom bar kani ka ba ngi ong tresitom kam di tangki leaders pi bang Kenya kan ka political socialization ka ba pi yo itu ka particular culture ka culture ka wan ra ya governance ka but pi don kam ya culture te ye ni pan mon yo kan ka particular culture ba pin yo ka tu governance ka judgment re go don kam kam dei tangki leaders kam dei tangki political parties ka don nadu family nadu ki educational institutions nadu ki kini ki other secondary groups in the society kamot parlo khoi hi nim laman shublim tangi ki leaders kumang pim bene ka bon apa don ka feel ka politics kamot ka don ai ha society kamot ngi ru ngi dei hi ban sim ka jinget kle ngi kum kinong hi kai ki batre ki we ben ta ka long ba let's say ngi feel ben sensitize ki kena ka jo hi let's say ngi ha bang hi kai ru ngi kai ta ban max ka la ban long ti kai ki don kam ko long ba nadu ka family level adu ka ki group societal level ki education institutions ba ki we long ba ngin ya kit khle lang ban ya trace tom ban ya hikai ken ya kata fi ka we long ba ko de ko mene i kong yong ba dan ya hasor ki la start ki prevision ong kondong ki be ti ka fen la bang ni ko long ba hasor ki bri kum thebo sho kila start pra number ko we long ba kum ha west Kibro kan bagi nang start kat taki nang participate politics. Kan bagi nang duna ke nang start kim participate politics. Samar kim sutho. Kiba sutho ki participate. Hangi bada namar ki election ko ko festival. Kat ba phim pa nang sutho kat ta fi nang participate politics. Hado ba don tingi ba sutho ki ba pri ka what will I do? Namar ka we ki ba ki yong ba ki bri ba kim tere ban participate politics ki ba ladanga participate ru ladanga thep boot ru ngamla ban wan rajing kala balengan thep. Te ka hagi banang basta ka lawan kata ka jinglong ba ngam la le ai te kini ki ba aduna ba de phla ba shanong kondong phla ba what haki ri
ki bala syai bala long democratic bala ijat ki spa snam kan ga democratic rights democratic polity kim la man compete bat ni chana kin dong constituency nong kondong ki don gi poi hadut 90+% ke voting percentage. The best democracies in Europe can poi some 4%. Delhi ke poi 64%. Hang ni the lowest voting percentage kena 75. Tiki bre dan tinggi ki candidate ki political parties yang participate hendak ke ik berkan pun kum no ngin participate. Tiga way kalong ba ni ke ba ngi don kam kalong ba. Ke way kalong ba ngi habangi participate politics. Ngim tip hi wat ke ik rights chung. Wat ke preamble jong constitution ngim tip. Ngimti what kita lanang lasta ru lebih kali ke preamble. Nampak preamble ke day aspirations chung ni. Ke aspirations chung ke nong India. Ke bangi ai simya ka hapsun ka kades pak san fo. Ya ka tu ngimti bahagi ngimti ya ka tu kemot ke bangi kemit lenti nak nong yalam chung ngimti. Hidon ke democratic rights chung ni chapter 3 chapter 4 chung constitution ki very important. But ka no nang ngitip. But umdi tang mangi. What kita ki pergi nong yalam. Hadu kat no kitip what their constitution. Kat nu ki pulih. Dia punya keren yang menai keren tak leaders bawan ke coalition politics. Forget about coalition politics. Haba what nak party. Nah haka juga party dia pacar senesin. Buon ki candidates ki nong bagi join ke party tang menjop election tam should join kum tu. Kim tip hero ke founding principles yang ke party hero. Tika tu kan ada problem kalong multi aspects problem kan. Tika it needs a multi aspect solutions also. Te habangi pai se kini ki benta kumni baro ngisung thu ba kita ki kamram ki bon ba hadu kata-kata ya unong yalam ba un pendap ya ka jong ka kamram ke jong u ka ai ka bang sngau haladi kalong hatu lada ki breu ki lejet ya utu unong mi khmat hatu ka kamram ka ba krau ke jong u kalong mo tang ba un pendap ya ki tu ki scheme ki bu uyo ku unong mi khmat ngakwa bi ba jaminu in japan saya kata nah ngasko kum dia mo kamu nong mikmat he udah mendon kata ka jing ijngai ke baromo kata ka vision man perkhat lupa kan nak menta ka shi post nem nak menta ka art post nem bat kam ter nong mikmat hang dia kamut tang ban chu pendep ya ka kamram ke jong u ban pendep ya kitu ke MLA scheme kembau yo dai ka jing mut ka dikata ya ki scheme kat ki badon kan scheme kat ki badon to ai bon pendep hok itu Andai na lor ki scheme pada. Namar wei pila nong yalam kamut ba pialam tang ya ketuka pipet tang ya ketuka constituency ke jong pi. Pihak man pet ya ke state berokawai. Namar ba pila dei unong tau ante. Ba pila nong tau ante ketamut pihak man pet. Ya upat ba salon sari ha ke jelah berokawai kan. Dia ben ong ba ben syukut no tang ha ketuka constituency ngam so dei. Hoi. Kajing don kam jong ki pat ba nong song ha kitu ki constituency kalong ke don kam hadu kata-kata ba nakal yang jong nong mikmat ude ban address de kemong ju ong ba u nong mikmat ulong chief minister ru ha constituency jong u de andre na luar nang ta pade udon kam ru ban pe ye ki wei ru ki bentakan ke baya dei hi bat kan jelah barkhoi so pi baleng kali kata na mga ju e ba bon sen hi kino yalam ki jongi sisen ba kila long no yalam jong tu constituency kim perkhat chok te ya kawe ngai ju e ngai sen e ru teng teng ye ki namar ha ba ki shong ha assembly ru kim kran e sepang ki we pat lemne sepang la ka jong ka constituency ru lada kalong kum ta hatu hakon kur kam ki pendep e kamram ka jong ki kata ka dei ka ba e tam hatu ngila banyatai hang ni halol kan ka phang balek se lada ya unong mi khamat ubat tebet ha tu kalyang bet na ban bensyat ya ka kamram jungu let se ubat tebet ha karep karyang let se ubat tebet ha ka kam pule puthi let se ubat tebet ha ki kam ken kam dia mo hatu lada don kum utau no khimat hatu kalong ni ke babet kat kum kariti penyat mo jong kari ba yakum uta bu unpet ya kata thik namar ba ulung ba tebet ha kata ngakwa ba pin nyata itu ngan ai la dia kan ni pramapi sedang okey tak fi away kalong ba kata ke jing ong jing fi ke jingli jing fi ke ya ba presidential system ha ke ni ka parliamentary system ba kham stop ha tang ba fi away bang ya kren phang kini leader ba pi ong chief minister ai mo bangin don bangim dei ban don de kini ki kita ki ba susu marathon constituency
ban job election throughout salong chief minister nang tu long chief minister concentrate bitai itu constituency la jong ti nak badang job long chief minister ti ka wei ka long ka ba phi ka wei ka ek badon kam yang ni kum ki nong song ko long ba ni dei ban pen job election om tang yau candidate jong constituency ni dei ban pen job election de halor jong Nongialam ya ka tu ka parti phi ka ek ba what have written hot ni ya the parliamentary system Henry have written ka along kong ka prime ministerial government ka ba mud ba ki job election ki rem election day no tu ba ki project ban long prime minister ti hang ni hangiru ba chi sa ki ban pet you leader u ban long chief minister hadien ki election kenang ba ka ba habangi number chief minister is ulong ba dot com ha ti number di captain jongka link ti lada ma klain kamut ula ban reshuffle ka tolak ka kabinet nang ning tai ula ban reshuffle ula ban ayu ban pen kala hot ti ka wei ka long ba gunong mi khmat hi ko long ba kumu chief minister hi ulei ban don ka more important position ngamane nga ongi pia ba ka don ka responsibility ka di ban power kamut ba habau unong chief minister kamut udai ban don ka command jing sha ban le cheki constituency wat ban penjok election ni ti beri ujung kinong ubat ka hang tu kan long ba ka don ki leaders ki ba vote ki wiki nomi khamat ki ban vote leader hindi naman ta ba de ki barok khoi ki job election halai jong benta te phi leader ngaro leader teng tu saya pra saya mi jing kan ti kai ka ban kam yang ni ka long mo ki pat ba ha bangi jid economic khamat ide bendong ki basian himdai ko phi ka habang ekran ya gani ga wei ke benta jong ki leader kan ko ma benda phiong ba hatu ki leader ka biang ki ban pendap tai ta ki scheme san snap shubo menta ko men shwa ki 1970s 80s wada ki turu adu 90s ru ngan kembang nang dang yaret ki bri wijit nong mi khamat uba parya ki nong mi khamat uba baha uba keren uba le jing ya breu ki jit ni ukum perlok ti kubut habolong amali ru pendap itu hikam ke ki pai ba gijit ti hadin pada fini ajit na duki arah sikit senam rajar senang ya ubri bodan pisah ha ki kebun ki lidah ki ba mi bodan pisah ki ai pisah ti utusan senam mulai ulu pendap ka bujung ulum pisah kena mun yo ban itu for election ti ki mau pendap ru syok aspirations ki ni dah ti tadangi ha mangita buat ni bensung tho ke ikam ba unong mi khmat jongi ki dida jongi kin tere ya kasan snam ta dangi jet ba bha tu bha la da usule jing ya bre layu anam ba bha ti point sket triat da shong hang te ba namar fidi bentip ha ka development ka political leadership ka de gawai ka bureaucracy ka de gawai fili shong hang te ka bureaucracy ka don ka benta ka ba khra ba ha ban wan rai ki jing kala la da philong minister Pi don ka men siman yarap hindi fi shong te film sutho ti ka bureaucracy ha tu kan tracy tom la da pi film la ban ai ta ka leadership ti ang tu fi ka long bagi pai ba jo ni ham ni je ti long mi khmat rung ni ben perkhat ki nong mi khmat ki bangi je ki don em ya ka administrative capability tin ko mesti kan at mai fin diat ko ma mi ya kot ku bor what prime minister of India Prime Minister of India udang ting udang face problem ya ke bureaucracy na margi ki programs ki ideas ke jong omla ban penetrate na ya ke bureaucracy te kham tam ni la da pio ki leaders ki batolot ki bom la ban su thu ki hoi ki kular pro election la shong hang ti kim nom la ti nom la ke ong brio perdang long election tu bala lut la poi hing ti mla te to nga thalai Barok nangi para lok ki bapet yakani ke program Straight Talk hangani ke jongi na ke Dudashan Kendra Shillong kalaya sngau ye ke jing pasat jimut ye ke jing pensai jong kine ki Nongialam ki bala pensai hangi lengba kan ke program hangani ke chanmet kumno ba Nongialam ude masung thu ela ke jong ke Kamram bat ke Kamram ke bakong san jong bu unle haba ulong Nongialam ha ke Synshar Khadar ngidan kam ye ki preo ki batep ki preo ki banang banyalam ki preo ki banang ban pensai bat ki preo ki bayo ichingai ki basung
tu nang ni sakmat shanu nginyalam yakan ka ri ha ka Synshar ka Khadar kumta ai ba ka ne ka jing ya phlu chimut jing ya ka ne ka janmit kan long ka jing mun toy kan long ka jing ai mun sim kan long ru le se ka ban ktik jing mut ya nu re ya nu na pedeng jung pi ki ba ngap ya ka ne ba phin but ya ka ne ka jing ba tai ba ka jing pin sha jung i na ka ne ka me jing ya tai ka jung i ti sa shi sen pat ngai ku ble shibu ni bat skami kong nara ba di Dr. Jamino na ka banta ka ne ka jing shim banta jung pi ha ka ne ka me jing ya tai ka jung i ti ku ble shibu e na ka banta ka ne